Nakitlong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngam. Ka beats aqua. Si postnem dang yai pinja sliang. Executive Engineer PHE Mokorbat Division uba ki nong besar rengkat uba I Karbudon SDO PHE Mokorbat baruba B Mirthong GE in charge mendagasi ke khat wai trek unai wieng arhajar arpusan kila jurep ya kasnong penden diwa Southwest Castles District kablong kum cibenta ke jing bodin ke jing pentrai kam ya ke scheme Jal Jivan Mission hapo kani ke snong kabla pentrai ha ke jinglut kablong drepu ar lak tingka palayo ban pendep ha ka pratrik unai wieng arja arfulai ha kani ke jing jurep lalap ha ke jing pentrai ya kani ke scheme jong ka Jal Jivan Mission ke JJM ha ka snong penden diwa ka long ka job ha ka bah nyupui teli ki long yeng ki layo ya ka umbam umdi ka babyang menthobi ki South League School Lower Primary Art League School Upper Primary bat ko ga school secondary school bat ka Anganwadi Center kani ka snong kala yo ru ya ka jing itu kum ka har ghar jal village bedan borok ki long yeng long sem bat ki jaka a jing kai kila yo ya ko umbam umdi nagalian ki dong elam jong snong ba ki pai ba kila ai khub lei kerpang yu menteri rangba du jong kari Narendra Modi ubla penyo ya kani ke scheme bat kila ai khub lei ru ya ko office u executive engineer PHE Mokorbat kibla penbit penbyang ya jing donkam baro ha ka baide pagjing pentrekam ya kani ke scheme nagaliang uba ki nong basa haba ajingkran open pawi jing sngo komen ka bakrao banyu i bagijing pentrai ya kani ke scheme jong ke JJM ha kisnong pendan diwa kala long sisa ka job ha ka baki long ying long sem baro kala yo ya ke jing mentoy lengba jong kani ke scheme Nadu bang yo ya kane ka JJM ngila khamsuk namar hapon mchwa bompadon kane ni hablik sat lik kling hang thi ha wa bun kitiar kila ja hang to po hanre matang la yo kane ngila khamsuk bat haba slap ka beneng ru haba mchwa klempat yo ya kane ka JJM ni satiar te haka wa pat ka long jingut hanre mentapat la don kane ka top te ngila khamsuk ngapan pau ka jing sungu bat ka jing khublai khamtam yo prime minister jong kari India jungi Narendra Modi ya iba ila penyo ya kene ka scheme JJM ringkat bat ka PHE mau karwat division ha ka ba nadu ka to ka por bangilayo ya kene ka scheme JJM ngilayo sibun ka jing mantoy khamtam na ka banta ka jing pan khuj ya ki pan khana ka jing panon kam na ka banta ka umbam umdi khamtam ha ka mid the meal ban shed ban tiu ngeliyo pendan kam ling ba kene ka nadu ba ka don ka ne ka ngem ju kurdu shu hapo ka school ngila so komen shi ka dai na ka banta kene ka scheme te ngi sukarmen bat ngi ai khublei sa chisin ba kene ka scheme kan yai ne bat kene ka ru kan yai ne hapo ka school ka jungi adu bagi dayo ngilas komen bat ngi dayo ma pen khuje ki panchana bat kum ju lagi classroom ngi dayo ban shed ja school ai khuble ya sarkar ba bakal ai yangi Nidon ha kane ka sinong hang ne apo pendan dua ha kane ka sngi angkat bari SDO iba Karbudon GE in charge jong kane ka scheme hang ne apo pendan dua DPMU ba Stephen Walang bat ki staff jong ka PC department bat ngidon ru ha kane ka por kumta rengkat baru menteri jong kane ka sinong baderu ha ka juga por chairman jong ka VDC bat kunjuru ngidon ru ha kane ka por rengkat bat di secretary jong ka VDC jong kane ka sinong pendan diwa na kaliang jungi ka PC department idap da ka jing dokumen ko kraw ha ka bang yo ya ka ban kami ban page ya ka jing pentri kam ya ka ka scheme JJM ha ka ka sinong pendan diwa ban ngilap sisa bakar kom pentri kam ya ka ka scheme ka long sisa ka bajom ha ka bang ilayo ya ka ban ya kren ya menteri yo secretary ya ki nong sing sinong jong ka sinong ya ki long kami kaba kili thu ya ka jing dokumen ka jong ki
ya ka jing mentoi ka ba crown ka ba ki yo na ka ne ka skim JJM ha ka ba ki long yang baro ki badon ha ka ne ka shnong ki yo ya ka umbam umdi 24/7 but ki ongru ba teng la syu ban penon kam ya ka ne ka ka ba ni ki yo na ka jaljiban mission bat kum juru ni dokumen ba kane ka skim JJM kalau yo ya ka ban ai ya ka jing sekri ka ba kodor ha ka ba kane ka kalau yo ya ka ban penpoi kane ka skim kalau yo ban penpoi ha ki southly ki lower primary school ki badon ha kane ka chinong ki artli ki upper primary school ya ka way ka secondary school bat kunjuru ya ka way ka aganudi center ka badon ha kane ka chinong